Apostol Ankit Sajwan, jangka Ankit Sajwan Ministry, kalok jong u ka pastor Monica Sajwan, ringkat lang, bat ka kenhu jong u kila derminta ha ka jela, banyalap ya ka kubor jong blay, ha ka jingaseng kabalay kerteng Meghalaya Revival and Healing Festival, kapla stang nado ka janmiet at penyautering hadu lai pautere kulalingkon araja penriu, ha ka madan ding jabini NH30 Bhoirymbong Ribhoi District. Yo Apostol Ankit Sajwan, lakha ha ka long yeng Hindu, bat ulay yo jingpen em lingba ka jia kandu ka ba shirkay, ha ka kerta ka ba khat khandai snam, ha ba utrai jisu la pen kwa u bat tan u na ka jingtia pang jong u. Day ha usnam arajar khat lai, utrai ula khat u sya ka jing shakri ba pura bat menta usnam, ka day ka jingtap shipo snam jong balang FOLJ, Kabadan Hanongba Delhi Hafid Arena Farm number 2 Shahurpur Extension Satbari Chhattapur New Delhi 110074 Meghalaya Revival and Healing Festival ka khat ka wer ya baro ki paipa nong shong shnong jong ka jinla la ka long ki kristan na ki we ki ken hon balang bat ki bampat long kristan ru kumju banwan syakani ka jingaseng ban yoma ya ka jingpen khia na ki jingshitam ki badan hakamet bat ki jingkuslai haka mensiam phila ban pet ya ka jingaseng ka bala long haka janmiet da ka ba philet haka YouTube near haka Ankit Sajwan Ministry YouTube live. Presence of God in this place. Of our hands. And say like Jesus. I need a rescue. My sins was heavy. The chains break. तेरा कि ऐसा तूने है किया तेरा प्राण दे दिया बढ़ता रहूंगा संग तेरे earn love which the Father has already freely given. तो फिर आप कैसे प्रेम कमा सकते हो जब परमेश्वर ने